Kini kitlen ki balasyong halo jong ka boarding ki kwa ban kicit ki parado para senam ki kwa ban pamdo parado para senam lejong ki kwa ban pencet ya ka jat penriu bat ya ka brinu tra par koi ra ka bawan ra ki plan ke ba serkai ba kumno ban pencet ya ka jat penriu bat ya ka brinu tra ra ka bawan ra ki konsat kita masa ki kam ban bernya ki kun samla jong kan ka brinu tra kumno ban yo ban kicit ya ka spa jong ki pai ba Andrei balai dam dai kumta benda benda ban ICT ki kena school bakin yo ban lelang baro ban ya yo por ban le the hang tai ya akati ga jaka hang tai ha konsat ba fin ya yo ban kejet fin ya yo ban tap sepla la dia ya kei ka jingmut jawabnya kini kinong ruai banwan hane apo jala jungi banwan ruai banwan pen bernya banwan pen enjoy lane ban supen le tamasai ki kun samla jongkan ga brinyu terap imut nai ne sim kala mau ne tijet kala tusia ne pi hapsiu am tiki kurur ha banwan ruai hakan ga jala ha kata ka pisakan minai ha pinyasin apala dia itlenesia ha pin pensiu mafisia ki kun samla jongkan ga brinyu terap ki pai ba ha ne ki pai ba hi hapsiu apala dia ne dadon nemdan dari kikun diman hieng mei pa nga kwale sta ai pisa kimi pa kinyo ne ibadon ki ai ken pupuk ki bamdon pade dan kikun jenreng ki berngam be hieng ki penting be kimi pa ki diman be kikun iba hakan ka juk ba menta klem jam ki supan be ki suap thap be na kimi pa kinyo ne ki ko ban enjoy ki ko ban punbut lang ki parlok parajor jongki ki hapan na yang beli ai pisian teh ikitlen la na koi la pen mis koi la na koi la pen mis koi katu ka pisa kan wan ei ben lithe ifsia ben yo ben thap sa pla jong pla dia ifsia aka roy ka par da fik perkhat ben wan ra ka baha ka met na ben ra ka ri ka ben riam la dei ben khat ki nong ruai nakani ka jalahi di artis nakani ka jalahi ba makiru kinyo lang kin kiu ki kun samla jong kan ga brinu trap ki parado para senam la jong but ki jong la jong ru kinyo encourage kin kiu saprak an rai pin kiu ban ya kinong wai pin kiu ban ya ki briu nakoi kari bakane ka spa jong ka jala kin ra soi kari om ba ong banwan ra hakane ka jala jongi ndere kumta ne kum no vi ong pai ba kan ka plan jong kan ka sorkarem ditang bakwa berpencet ya ka jaj benriu bat ikun samla jong kan ka brinyo kata ka dika plan ka jing stu ka jing sepang jong serkei ka plan kumno banyo ban kejet kumno banyo ban kamai na ki pai ba jong kan ka jala kumno ban penduk kumno ban penhiar asut akayo ka kon kata ka dika plan jong kan ka plan jong kan ka jala ya kapuli putih ya bu ya isedin ya kata masa ya kakamkai ya bu syakmat kata ka dika image jong ka jala jongi di ka jala jong kata masa dere kumta kata iko apanya proof Ahmad jong ka pertai ka atlet sia kat nang mix ni nang ya por gini kitlen nang sangai nang he nang plung tang da ka bakejet ya ka spa ka pau jong ki pai ba ki plan be kumno banyo ban kejet banyo ban pamdo para senam lo jong kam don jing ale ranchu tat lano te kinya pe phang bat tat lano te kini ki pai ba jong iru kinya sungthu kinya sai kat kan ni ka jingja balaja akadega jari blossom padon bakin dit padon batu beriu Andre sai sen pat om tang sai sen langya ban pait ban sengap pat ki pai ba jung yiru ki ngai ngop chi ngop ak ini kitlen adu benda rai kho ran tot khong
kani di ki bong ke jela pati priu pati play jela ke ba dap tak akor ke burom Henry kat nang yai kisngi nang wan kibor mi dala ke jela jengi ke balai asrim kum ka kum kai saya komen hima bisa